ki hali ki hator, i thaw rep thaw khih, i ïong kine ki Bhoi, myn em ki ïong kine ki Bhoi Karbi. Ïa dei. Katkum ka jingshem jong phi, ka jingdon jong ki pulit Meghalaya hato ka long safe ne em ïa phi, ka ai ne em ka jingshngaiñ? Te katkam i jingsñiaw jong phi mut, wa em kine ki pulit Meghalaya heini hi thaw jong phi mut kamno sñiaw phi mut, rap, shngaiñ phi mo em ma? I ka diak ite jing safe i jong i, hi por wa pynpdung ki, naduh wa pynpdung ki tu ka bom cast ni, ka bom cast. Naduh katu ka por, mut naman ko, ka wa jai jai. Kan nang pu em itu i por, mut ha ka jingïasiat jri ba siat ki Bhoi i dukhnam ba. Tang kine ki paid jong i, ïa la wan ki 100 ngut le em ki em jri siat sim, kam tu em ki chi 20, 30 ngut. Bun ki em to kut bro. Te kitai ki Bhoi Karbi wan, ki da pynkhreh lypa ki ïa u dur, te dei em lut ki waroh waroh. Kaei ka daw pynlong ïa phi ba kin siat da ki jri da ki khnam, kaei ka pynlong ïa ki? Ka ïa u pynman ïa ki mut ko wow sdang ki u leh da kita ki kam mut u pynemkam da kine ki jri motor da kita ki khnam mut ha kine ki jingïaleh ka jong phi wa jong ki. Te hi te, te ïa phi i kam, ngam ïa batai bniah ïa phi. Ïa u jia, tang wa ko jingjia ha ko na kong ïa phi ni pynthor ni, wa rep wa khih ni, ni kuba, kine ki suro ki ïa waroh dok jong i, ki la pyngap. Te i, hi por lai khang um ki bru ki jong i, lai wi la siat ki di jri, di khnam, lai ar la kam te, te, di um ban se mynda, ha kine ki juk, thymmei katni, em kine ki mobile, mynda ïa siat ki, te ïa phone ki, te ïa mih paidbah jong shnong i lai li pher rap ki. Lym em i ki lai li pher rap, da bun ki, da ïap roi ki. Te em leh ki wa, ïa chong ke hini, ini trep hini. Ini trep hini, da em ki wa chong ke hini, utu u nonghikai jong i wa u SSA, u nonghikai SSA, te, da bom ki u da khaiñ leh u kylem jong. Mano bas, ka mut ka sdang ka nyngkong na kita ki, na ki Pnar, o na ki Karbi, ki siat. Te ka jingsdang jong ni mut ka jingïakajia mut sdang na ki Karbi mo, sdang na phi mo? Ka jingsdang te ka dok na ki Karbi ba. I Pnar te wan i wi ar ngut, i ki nong la pyngap te wan i wi ar ngut, wan pynkhuid, wan pait um ki, ïa ki hali ki pynthak kba jong ki. Te ïa siat ki dei jri. Te mynda ïa de, em ki wa ïut, em ki um ïoh lo ïut, de ïoh phi ïoh, de em hi ki u mynsaw. Te kumba long mynta, na ka liang jong phi ki nongrep, ka shngaiñ em pat phin wan nongrep, hato dang don ka jingkajia ne kumno? Te na ka liang jong phi mut, hawa katte mut, ïa katte shuh te mut lada lai phi shini nang em kate jingsñiaw shngaiñ phi mo u wan ne nang em te jingtieng na phi? Tang kat u lai la shini, ym toh hi te hi wa em kate ka jingma lane, ym em kate ka jingshngaiñ, i tang u lai la shini, i, ym phujo nud u lai, nang kat, nang hi kini ki minit, hini kynta nud u lai shini. Lyngba u em lang wa i Bah Brightstar i MLA jong ka Mawlai. Lym em wan ini, em wan ini ba i tang u lai shini lym nud i. Pai u kba da bun u da ïoh u da hoi u pynlum pynlang, haduh katte la im pynnud i pynlum pynlang. Na ka liang MLA jong phi u la ju wan hiar shane, dien tu lim je. Na ka liang jong u MLA mut, shane u sñiawbha no. U sñiawbha mut, da ju wan mo, ju wan mo shane u pait u mut ïa ini jingjia i wa jia mut. Naduh tu por i wa da sdang phi wa kynat. Ym pu ju em wan u. Naduh ini wa em kani awri awra, ym pu ju ïoh la u wan u. MLA. Nga la em ha chnong hi. Te ym pu ju ïoh u wan u MLA jong i. Kini ba phut ïa kini ki dieng, ki jait dieng ïa ba ki phut, bad mano ba ju wan phut ïa kini ki dieng? Kini ki deiñ wa thung phi mut ki jait deiñ ruh ki, kini ki wa thung phi. Ïa ki deiñ te ngam ïa de khot pyrtuit ïa ki deiñ. Ki deiñ da thung lut ïa waroh. Ki kam u nga u ong da nga. Te ki deiñ lar i da ong i deiñ lar i. Ki chempa la thung i. Deiñ chempa. Ki, te ong i pthi, te em kini ki deiñ krach, ki bun jait ki jait deiñ, ym ïa khot pyrtuit hi pyrtuit jong ki deiñ, nga la ym pu em u tip pyrtuit kini ki deiñ wa, da ka Forest Department mo na ka vision, mut ki jait deiñ ki, ngam ïa u khot pyrtuit ki. Te da ïa thung lut ïa waroh ba kini, ki lum ki wa da ïoh phi ïoh ne shini, da thung lut ïa ki, tang wa. Hangne da mynda ïa lai le pa ïa te, kam da ïoh phi, te da ïa daiñ ki, te fencing la da ïa daiñ ki, ki trei deiñ la da phut lut ki. I jingchem jong nga, ini jingjia u jia ha kani ka thaw, ka bha, ka pynthor ka jong i, thaw rep thaw khih jong i. Naduh i wa wan kani ka skim ka, wa ei ka vision ong i. Te ïa thung ki kini ki deiñ ki praw ni te wan kini ki, i Bhoi Karbi, wan thung wan phut ki halor da dep thung, dep thung ïa kine ki deiñ, da dep ka fencing ka ïa. Te wan tympra wan phut ki kine ki deiñ ki praw ki yong i.